Hakajingi kun persai kajing pang tuberculosis hakari poi district kumshi bynta jong pradhan mantri TB Muk Bharat Abhiyan Kopis jong district tuberculosis officer kala pynlong ke jingelang bynta kasngi ha BYRNIHAT PHC hakabakala SAM JINGBAM ki betei shakinong pang TB haba ajin kren hakani prokram UMLA kathan uba sostun sotun ula ai kajingi ro ai kajing persang jong sarkar pedeng sarkar jila bat katanat ke kuat ke kia madia kon ya kani ke jingpang ula banjor halor ke jingdon kam jong ke jing yetre lang ha ka bandrat deng khong ya ke jingpang ha ringkat ke jing kerpat ki nongpang madia tre lang bat ki bor pen ya ke kuat ke kia kiwe ki bedon lang ha kani ke program ki kentup you district medical and health officer Dr. TS Momen district tuberculosis officer Dr. E Kalwing bat ki nong bi khamat nagi company ki bakular ban kersan ki nong pang TB da ka bapenbiang ya ki jingbam teimet ha ka por ke jing sumar ke jongki. In the year 20 Prime Minister ya ka jingklu ha ka bidai bat kumno ban rading mai tani ke jing stom ka bala ban penkot bat ka dai tang ka jing testa ka jing pi ban di ki dawai bat ba mi ki jing bam ki batai ka bala ba ngila ban ong ba ngila ban rat ya ki ding khong ha ka bidai bat ke jing stom ki bi